ka Drug Reduction Elimination bad Action Mission ha ka jingïatreilang bad ka Don bad ka Bosco, ka Drug Reduction Elimination bad Action Mission ha ka jingïatreilang bad ka Bosco Integrated Development Society ka la pynlong ïa ka program ban husiar na u drok da kaba pynlong ïa ka jingïalehkai ha Police Bazar, Ïew Mawlong bad la pynkut ïa ka program ha Nongmynsong bad ka jingïashim bynta jong ki 33 ngut ki samla pule na William Carey University ha ka Sngewthuh ka 22 tarik Jymmang 2026. Ka DREAM ka pynlong ïa ki kum ki nongïalam bad ban ai mynsiem ïa ki para samla ban ïakhun pyrshah ïa ka jingdih pynbuaid. Kane ka program ka la paw rong bha namar ka rukom pynshlur bad hikai hapdeng ki samla ha kaba ki khynnah intern ki la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynsngewthuh paidbah da ka rwai ka put bad ki jinglehkai kiba sngewtynnat. Da kine ki jingpyni drama la pynbna ïa ka khubor ka jingim kaba lait na ka jingdih pynbuaid da ka rukom kaba sngewtynnat bad kaba ïadei bad ka jingim jong ki briew. Kane ka batai shai ha kane ka program da kaba ak drama kaba dei shaphang ka almanak jong ka DREAM. Ha kane ka almanak la don u QR code uba ai jingtip shaphang ki jaka ai jingsumar ïa kiba ngop ha ki jingdih pynbuaid lem bad ki phone number. Da kaba pynïasoh ïa kane ka jingïalehkai, ki samla shah hikai ki la lah ym tang ban pynshai paidbah, hynrei ban pynshlur bad pynbiang ïa ki paidbah da ki lad ki ban ïarap ban wad jingïarap haba ki donkam. Kane ka program ka long ka bynta ba kongsan ha kaban pynkup bor ïa ki briew bad ki longïing ba kin ïoh jingkyrshan da kane ka lad jingïarap. Ka pynduna ïa ka jingsniew kaba lah shah hynñiew beiñ ha kaba ïadei bad ka jingkyrni pynbuaid bad ïoh ïa ki lad jingsumar. Kane ka thong ka long ban kyntiew bad pynkup bor ïa ki khynnah skul ba kin long ki nongkit ktien ban pyrshah ïa ki jingdih duma hapoh ki skul, ki college bad ki shnong ki thaw jong ki. Lyngba kane ka program jinghikai treikam, ki samla pule ki dei ban pynlong ïa ki jinghikai ban sumar na ka jingdih basniew ha ki skul, college bad ki shnong ki thaw. Ka seng DREAM ka ngeit skhem ba lyngba kine ki jingïalehkai kan ktah ïa ki paralok kiba shim bynta khamtam eh ha ki samla ba kin long ki nongïalam lynti ban husiar na ki jingdih pynbuaid, da kaba leh kumta yn lah ban wanrah ha ka imlang ka sahlang kaba lait na ka jingdih pynbuaid. Bad kumjuh ruh bun na pdeng jong ngi ngi tip bad ngi ngeit ba kito kiba la addict ha u drok bun sien ki ngeit ba ym don shuh ka lad ka lynti ïa ki ban pynkoit pynkhiah, hynrei em, ka don ka lad ka lynti ïa ki. Lyngba kane ka drama phin sa ïohi kumno kita ki lad jingïada bad kumjuh ruh ki lad jingïarap ha lyngba kane ka drama. Te kumta mynta ngin sa ïohi ïa kane ka drama. Ale phi ki bah ki kong, shano mynta ngi wan hangne ha khmat ba phin ïohi kham bha ïa kane ka drama. Ale, ale, ale baroh. Ka DREAM Mission, kaba dei ka DREAM Mission kaba la seng da ka sorkar, kaban ïakhun ban ïarap ïa ki briew kiba la ngop ha u drok. Te mynta ngi pdiang sngewbha ïa baroh bad ngi kyrpad ruh ban ïasnoh kti lang ha kane ka program lyngkot kaba dei shaphang u drok. Kumba ngi tip ba u drok u long uba sniew, ba ngi kheiñ ruh ki addict ki long kiba sniew. Hynrei ka jingshisha ka long ba addiction ka dei ka jingpang kaba ngi lah ban pynkoit lyngba ka jingsumar bad kumjuh ruh da ka jingïarap jong ngi baroh. Te mynta kin don kine ki jingshad jingrwai bad ruh ka drama lyngkot kaban pynithuh shuh shuh ïa kane ka phang. Ngi kyrpad, ngi kyrmen ba kane ka program kan long kaba sngewtynnat bad ruh kaba ai jinghikai ïa phi baroh.